Shubor na Khlem jong unong san Hima. Ki Nongïalam ka Hanyotrap Youth Council HYC Bagantop yu President uba Roy Kuparsunram, Vice President ba Don Bok Halindo, u General Secretary uba Hambor G Saibon, Secretary ba Isaac Basayamot, Education Secretary ba Enlang Sawian, kila Shah Khot Hajir ka Ying Bishar District and Session Court, halor ka jingkano ba kiret tan jubor u Director ka Neigrhims u Professor Dr. Nalin Mehta, kabelajar hak Sautrik Yayong Arja Arpusan, dah jingtmu ban kali na u balai u Khlem jubab i jingkali ke bagaseng kalabu hakmat ka Neigrhims. Habakran shikila pathai kubor uba Roy Kuparsunram President ulaong ba kadu sngi na kaliang Nongïalam ke HYC kila Khot u Director banekran habashit habashai omban kran hapo ka office kam jong u bat kila Khot yu ba unmi shabar ban penshai hakmat ki Khot jong gaseng kibla dan lang ban kershan ni gaseng hakadu sngi. Hadian bangila Khot yu ban mi shabar u Director ru ulami dalaga jong gamon sngo bha jong u handai ngim shimlatan yu shabar lo ba sendam. Ulethu bahadian kata na kaliang u Director ulami shabar bat ula pentep ba unsa ay ka jubab hakatu ka sngihi bat hadian bakila yo e kata ka shithi jubab na kaliang Nongïalam ka seng kila rung biang hapo ka office jong u banyakran bat kata ka jingakran kala Khot da jingas nguthu jingbut ulaong uba sendam ulaong bak basngosi kalong bahadian bakila mi na Neigrhims kala don ka jing ujor persha yakisan ngut Nongïalam ulaong baka yim bishar kan sa bishar yaki bat penpau balada ka yim bishar ka Khot bishar yaki na kaliang jongkiru kin salet bane shimenta hak da ka jing bishar hendai ula penpau banak liang Nongïalam kim shimle ek babakla hendai kile anak benta banwanra ka jing bento yaki khun samla jong ka jat benriu nak benta ki trairi trai muluk bakin yo ya ka hok ban yo kam yo jam po Neigrhims kaliang ka jongi sanmut ki Nongïalam yang aku mu Presiden dan Vice President Pak Don Bok Harlengdo, General Secretary Pak Rembor Saibon, Secretary Pak Isaac Basayomot, Kumjur Education Secretary Pak Enlang Sawian. Mentara sengi ngila Shah Khot Hajir, po yang besar kepada nang ni po District and Session Court, Khot Judicial Magistrate First Class. Halor ka jing Shah kendo ba ka jing pengat ka jongi haki kendon an ki ba fair bedai bat ka jingja ka baja ka Sautrik u penayayong jong mentau snem kumbacipen kan mau na kaliang jong kaseng ngila Leit hapo Neigrhims ban pelong ya tu program ban panjing Shah na u Director jong Neigrhims halor ki mat jing dawa ki ba fair ki ba kaseng kalabu Ahmad ka jing penyat dan ki bor penyat jong Neigrhims ban bu ki jing dawa ki bedai bat ka bahag miat jong ki kun samla bat jong ki trai muluk. Hadin bakaseng kala ay ka por ka Neigrhims sebakan jubab gitu ki mat jing dawa jong kaseng hadin jong jingkut jong ka por ka Sautrik jong ubenai yayong ngilalet hapo Neigrhims da ka jing tmu ba ka jing mut ban panjing Shah no Director jong ka Neigrhims ba balai shimla jubab ya ki jingwat jingtip la ki jing keli ba kaseng kala bu Ahmad jong ka Neigrhims reha tu kasngi ondang ngilalet bandrung hapo Neigrhims ngilatmu ban Khot yo Director jong ka Neigrhims ban ekren bat ngi shabar jong ka office traikam ka jong u namar ba bonsin ondang ngi lalet ban kendu ya u Director ni kinu kinong penya jong ka Neigrhims ngi sya kendu kamera traikam ka jong ki lan ya conference room bat hakata ka jing kendu hot ki ong ngi bakin sa le ya ke bedon kam ban le re bonsin ngi lap baki syukut tang ka jing kendu ka jong gi bat kata ka jing kren ru ka syukut tang apreng jong gi Nongïalam bat kita kinong penya reak tu kasngi kila don ki Khot ru ki bayale lang kila don ru ki nong kershan jong kaseng ki bla don lang tu ki bawan man ai jing kershan ni kaseng halor ki mat jing dawa jong kaseng ni kwa ba kini ki jing ekren kin long no habashit habashai kam dai shu ban long ha preng ki sau kenro jong ka kamera le ni jong ka ni ka jakatrikam ni kwa ba u Director jong ka Neigrhims sunwan ban penshai ha ki Khot knang ba kay ka bangi ngi ekren kanom sakut tang kita ki sau kamera naman dalami shabar ki bun ki jing keli yang ngiru ki bong ba kay ka jing ekren ka ba fifi ekren hapo lesi ngimla ban batain dalami nang tu ya borok ki jing ekren tingi kwa ba kata ka jing ekren kan long habashit habashai ngi Khot yo Director jong ka Neigrhims banwan shabar jong ka jakatrikam ka jong u bun penshai hakmat ki babun balang ka ti hadin bangila Khot yo u ngila ong u bayangin ya mi shabar ulami dalaka jong kamon sobha ka jong u ngim simlatan ni u ngim simlapatan ni u shaban reumi hida kamon sobha ka jong u banwan ban penshai bat hadin kata hadin bulami shabar la pentip yang iba
City la ne ka jubab na kaliang jong Neigrhims kin aya ka tu ka sngihi bat hadin mangilaap kung ba sikenta si teng ka Neigrhims kala aya ka City jubab bat hadin mangilayo ka City jubab ngilarung biang hapo ban yekren bat hadin kata ka jingalang la ne ka jing kendu kala Khot da ka jing sutu jing mun re ka basusi kalong ba ondang ngilami pat ngilap ba kala don ke FIR la ne ka ujor ka ba file persya yang ni sanmut ki Nongïalam bat menta ka sngi mentah kesngi ngila yo pat ya kesaman na po ka Khot lan na kayeng bishar mangihap banwan Hajir hang ni po Khot namar bala dep ban file ya ka chachit lan upulit ula dep ban pendep ya jing tokit ba ula pengat yang ki kendon an ba fer bat mangihap banwan hayeng bishar na ka benta ban Shah tian bishar ti kani ka pen iru ba ya ka jing state trikam jong police department namar ka jing ja upnai April tang hapo arbanai upnai June ka police department kala dep ban pha lan ban dep ban tokit bat ban file ya ka chachit Tingilawan mentah kasi kat kum kajing betha jong kayeng bishar ngilawan ban appeal ane ban mi khmat jong nong bishar ba shim ula ayangi ki Khot kisla ki baki pulit kila lep ban bu apo Khot bat nakaliang jong kayeng bishar kan sa shim bishar kat kum ki kendon jong ka bat nakaliang jong ngim don ban ong kata ka lada kayeng bishar ka Khot yangi banginwan ban hab ban Hajir po ing bishar nginwan ban yashim mentah hakani ka jing bishar bat ngingek skam bangim shim lale kanu ka ba kababakla ngile hoi da kajing mut ban wanra kajing mentoy nam taki kun samla jong kajat menriu nam taki try muluk ban yo ya ka hok ka jongki na ka benta bikin yo kam yo jam hangte po Neigrhims bat hakiwi gi jakar kum menta yang ngila pengat haki kendon an ki ba fair ki don south santri ki section hapo ka BNS ak ki bala pengat yangi ka we ki ong bangilet ban berngam berset ya u director bat ikinong tray jong ka Neigrhims ka baar ki ong bangilet ban set Khot yo director hapo kamera terikam ga jong ya ka baro ki i bau director tu ka sngi shim la sha set hapo kamera terikam rulami syabar bat kiwi ki jing kendo persya yangi kum bakalong hi ngila yo ki Khot islapan nakaliang jongi kum ki Nongïalam ngin Leit ban shim mata ka ni jing bishar ya ka ban nakaliang jong bishar ka Khot ngin das tikai ba kidan ban ong pade halo ka ni ka jing le ka jong phi ban lik kran nam ta ka bha ka met jong ki khun samla tin ri ba di pade ka we ka banta ki koloi ban chat sheet ri ki wi ki banta pade kim la ban le pi kumbang ala ong pi ngilap ba kanile si ka kis ka ba state tam ka ba ki pulit ki shim kam persya ban file ka chat sheet tang hapo artli ki panai ribun ba ki kis sabai de ki drugs related habade ba kajing panyak beriu bade ba kiwi ki kam tam ki drugs related case ngi iba kem menta la Shah la sisngi la alat ubriu ka chat sheet ki simpo de ki panai de ki snam ban file de ki belong ba ka police department ka shim serious ya kan kam persya ya ka jing temu ka jong ngi let ka jing temu ka ba ka mong ip na ka benta ban yarap ya la ki jong ki samla kun samla jo ka jai beriu nam ta ki try muluk re penban ngi yo da kani ka bainong wala kata compare na kaliang jong ka seng ko mangi ong hingin nang yai peteng ban le ya kini ki kam ban penpau ban ya ki ban persya ya kinu jing temu ki bala ban kata ya ka bah ka me jong try muluk kam tam ya jong kun samla jong ka jai beriu nengi kwa ban ong ki bor pulet bala da fishim kam yang ya ki wei pat ki benta kum bangile kum ba file yangi ban pengat tang hapo arbanai la dep ke investigation ga jong pi la dep ban chachi ngi kwa ru bakani ga ju ga tarajur fi di ban thoru ya kiwi gi jai kam tam by de ki drugs related cases ngi kwa baginong kinong khai drugs ki badan hang ni hapo shlong ki bayat hapdeng shlong ki ba khai drugs na kawai ka singi ki ba khai hapdeng ka hap bashit habasha ya ki file ayupa beli film la ban pengat iki kendon ai ki ba fer kenang ban la ban tek la kam ni kan jing khai drugs lan iki kinong khai ki bala ameli ni kan kam kinom la ban le ya kum kini ki jai kam ti kita kali ka jing snow ka jong ni halo kan ni la katar ko ngi oi pi ngim snow fer ngin ya shim mata kan ka jing tian bishar ngi ban nginget ba ki bor ka yeng ka shari kan bishar hok ban ngin yo ya kai ka ba nginom sha ngin yo ya ka jing bishar ka ba la penting pai ba kan no la ekam kum no la ngom kidan habedi ba katu ka jing Shah kem ya gitu ki sangut ki snar khai drugs kum bangila binong ngitip ba uwe na arnut na kilig bala banapat ba de nong khai drugs bala pen snew dur ya ka maulai ba ya ka shlong hi bro kowe nri kum bakalong mentang im shim la tip bahadu menta balai shim la wala kila dona police custody ni ki dona po judicial custody ne lale ayur ngim tip ngi kwa bagi pulit ki de ban thau kum oi pi ki de ban don ya ka jo ka tarajot kam tam e kum yakini kinong le kam snew ngile ayu
ngisulet tang bandawa ya kahok nam ta ki try muluk ringi syak pengat kumni kat no tam kini ki nong khai drugs laki bopen snil ka imlang salang ya gari bakajat benriu ka jongi ka police department ka ben simkhia bat ka ben pendapat baru balale ayu kini gibriu hadin balakem laset ya ki hatul ayok kem ne em ya kita ki nginget badai tang maki ki bedan benta kam khai drugs se ki don ki boss ki jong kiru lale ayu ya kum kita gibriu hatul ka investigation ka point em syata ban kem ya kita gibriu bopen poi drugs selani ka ri ka jongi le ni selani ka jela ka jongi Shah bagadon kaji selah pedeng jong director lani keyboard punya Neigrhims pat ke government kumnu ban he beja ya kaji kun jongi kum ke choisi te kuma presiden lop patai lop pencai bat ka jingklo yang chachi lese kadai ke history ladang yawat ikikisis ba fair ba tang po arbanai lakot ba latihan bisyar ni tangkau ini skop ndong ba pila ban penting ko tempan yang ini dah kepada Khot Hajir pengat section kikis bopir per hari pinomla pada banwengi kamusim ejri kamusim yele hapok di Khot lani kini lama cuci kai cuci kenom ting kenom re om dan kuli om dan yang bendi om dan yang kasari ban penting kai cuci nam tegi dau ba juga jai benreu ngilej po Neigrhims na kam ta dau ba juga jai benreu nam tegi khun samla kibak dan hakikatan kibo per kibo apply ki post bat data kadau ngilek ke jinglek jongi mdei ba yo nong ba roi yo nong ba don bok hari ke yo nong hi joi khon samla tengi ngenang pedikna banang ni sikmat ngenai trei ngenam randin nam ta ka bahamiat jong rim cha benri hatu kani ke jing klo cha chi kan par jela kaji penting untuk ko tempan kum ong kadon komdei tang mentang asni nagapor sikapor klei i ki is per ki demonstration ki bangsyong ban pensu tho ya ke jingdawa ALP jongi ki ke bangilet nak kapor laju pengat section jadi pengat kendon go per pegi hari ko mong ongi ba kajing thui jong ki long ban penendin namar ba ke choisi kat mana mi kiski por nginang khanang nang ka string jongi nginang kentiu lesena ka sipo ka sispa sjajar kajing thui jong government ling bagi bor kalong ban downsize ane ban penrit no ya kata kamen sim idri lane ban pentron pendul sunan ban eliminate sila ban ong hakwe ka jingmut ya kata ke HPC ngai pinom la dai lele em kat ba ngi ki Nongïalam nginang dan ya kita ka jimut ke pas kam ban train namta ka baha ka met jong pa ba bobon